Kajingbom yok bhah ki samla pule ke jela Meghalaya ha English and Foreign Languages University lani ke EFLU Shillong Campus kalau penlong yok bak Bright Star Well Marban yang MLA ke Voice of the People's Party na Mawlai constituency ban Phah da jingthoh show Vice Chancellor ke University. Henry kajingbom dan Vice Chancellor nakal yang MLA ul IT ke jingthoh lingbau Registrar ke University u Professor Narasim Harau kidari ha ka khatnyo tare unai wing air jar pulai. Haga jingthoh MLA ula kentui ki bor perniat ban mang bhah pule ya ki samla ka jela na do ka academic session ban wan. Haga ni kajing le ikendu yo registrar ka tega university yo MLA ka Mawlai la senran lang daki MLA ka party ka tau ba Albert nong room na North Shillong ba ba Livingstone Kharpran na mauring keneng. Haga ni ki khnep bana gen brang student te ladon ki khna ki wan ban pensgo shanga haga bi bakan ka admission hang te po EFLU te kila ong ba dan bayo ki khna ki jongi mo nang ni na po kajela te hadian nang tu ngalalik banyak kendu ya ketua regional director jongka English and Foreign Languages University Shillong Campus kedanang te hanya po nihu te nang ngalalik kendu ka te ong nakaliang jongka ka ong pek kamdon kum kata mo kamdon bhah nam taki kajongi kan te ong kanamla bane ye hiru nomor kabur kasyong be hanya po kan main campus jongka English and Foreign Languages ka pangitip ka EFLU ka bran hapo Hyderabad te kalau nya ba isla ban tho ban pentip sa kanika sa po main campus de halo kata nga wat kre na kalian jonga ban tho ikan ka representation nam ta ka resolution nam ta ki khna ki jungi na po Meghalaya ki course ki bakal ki bran hapo ka EFLU de halo kata kan ngrim one menen kasni ngawan ban ai kan ka representation ng jonga au VC Vice Chancellor jonga EFLU ng po Hyderabad then re namar ba u Vice Chancellor umdon menen tenglai kendo eu registrar te ngapin snow bat u lasngam ban nakalian ka jong u perlu ong to namar kam don bro kata kum kata tu wong sara sikibor ki ba kamadrong manra saka wat saka Central Ministry mo man perkhat alo kene kan te katai ka jing moni kendo ka jong ngamen nen ti kumung jutip berbuar nang po EFLU kiyo ki khna jungi ban pule te kai ko pelong pada menta bam la to pikili ya kata pi ka hoi bros kata kiyo te long kadai be kat kum ka jingla ka jong ki no long in general be kum tu kan ki ba yo kiyo hi ten re menani pan amdan ba yo te initially kata hadian ti yo hi don ka tu ni ki ba yo mo manung hapo EFLU kan then re specifically gamot habidi bat kanu nu ka bhah kamdon nam taki khna ki jungi te kumban sitan kemau ngidon sibun ki Central University hapo kajala ka jungi la kalong ka nihu la kalong ka mo kanika yu ka wat kan negrims nang ta ka badang mentau snami kidang sedang ka wat kanika National Law University hapo Shillong tingi kitu kidon ka bhah nakam taki khna ki jungi kan mat khamtam le ni pek ka National Law University katuli ka bu bhah ado 100% nakam taki khna nakani ka jala ka jungi kan te ngaso ba wat ka EFLU ru haba ka don humi hapo ka jala ka jungi ngaso ba kri bandon ka bhah kan ban mang terpang nam taki khna ka jungi lem kumta ka ka jingdon ka jongka ni company mantoi yangi te de halo kata wan bani kendu yo registrar menen kasngi atu piyo nang kuno pat ka assurance balano kin snang man pentrekam le bikin snang man penkre no kita gi bede bede ki kondon man aila di ka bhah runglam ki khna aga jingkren ke jong nga bat ka regional director po Shillong ban nakalian ka jokale kala ong hi ba bro kata don hi ban wan ban pentip bani bani kren ya bakum kata te kan ka first time te bat kum juru ka jingdu ka jonga bat u registrar menen te nakalian ka jong wong to kani ki ba mo kin hab ban penkla ya ka bat wan wara da ka ordinance mo da parliament kan magini ki Central University te nakalian ka jong u ong ba unsa ra ya kani ban ya kren bat ki bor ki ba halor ni namla ban ong lanu kan long dei community mo la pensngo tengi scam ba ngala ya keren baru registermen ngong ba sobaban sim khalang ya kanika bentakan tingi kermen mo